jingpule woman kasmi Kejingpule na ka kitab o Sefania nong yathu lupa kan nong ka balai kan khot khat sau hadu khat pra. Turwai jam kanong ba Zion, to perta ko Israel, turwai ba to shat kemen nadu kado nun ko sor Jerusalem. Utrai ula weng no ya karai persya ipi, ula be krat ya kinong shun jungpi. Usim ka Israel utrai, udan hapdeng jungpi, pin dan jingjan jarshu banting. Hakata kasngi an saong ya ke Jerusalem, wat shipting ko Zion, wat penno yala gikti. Utrai Blei jungpi, udan hapdeng jungpi. Ukla kawan, ubaay jingjom, unlek men sadhai namar jungpi, but pentamay yapi ha kajing ye jungu. Unrwai jam da kajing men namar jungpi, lakum ha kasngi jing kawai niam. Ngan weng no ya kajing shipa jungpi, kanang bapin sha kimno na kabenta junga. Ktien jong utrai. Kasam na kakita bo Isaya nong itu lupa kalandong kabakhat ar kadkhot ar hadu handriyo. Hakmi minta Blei ulong unong penim jonga. Gan shania bat ngan ting nama Blei kenrat ulong kabor bad kajing ruai jonga. Ulong unong penim jonga. Da kajing kemen pintong na kipukri kajing penim. Hagata kasngi pinong. Do aingu ya utrai do khot kerpat ya ka kerteng jongu. Do pen bena ya ki kam jongu ha ki jat ben riu. To pla bak kerteng jongu kalong ka bahakli tam. Turwai yaro ya utrai na ba ulale ki kam pila. Ai baka perthei baro kantep ya kane. To perta baturwai da kajingmen. Pi ki basyong hazion. Na ba ubaghuit ki Israel. Ulong ubakraw hapdeng jongpi. Ka gospel kat kum ulukas bakhuit kalnong kabaning kong kad khot lai pu khandai hadu san phuin riu. Slem hadien ka Maria kalakre lakrum bad kalalek bak sharilum shagashnong hajudia. Kalalech ying uzekharia bad kala ai khublei ya ka Elizabeth. Haba ka Elizabeth klayo snow ya ka jing khublei ka Maria ikhunlong hagakpo jongka ila kenji. Ka Elizabeth kaladap da mensim bukhun bad kalaperta da kasur bajam. Pilong ka ba lagerku na padeng ki kenthei baro. Bad balakirku ulong uphun papin sakha. Hatu ngadei ka ei bagat ka kami utrai kan wan jungo yanga. Ngatang shuyo sngo ya ka jing khublei jumpi ikhunlong hapo jonga ila kenji da ka jingmen. Suk mapi ka ba langen ktien utrai kan sa urlong da shisha ti ka Maria kalaong ka do no jonga ka yaro pendon burom ya utrai ka minsim jonga ka shat kemen ha utrai nong penim jonga. Na baula ken mau yanga ka shakri barit jongu. Paro ki pateng benriu ki ban sawan ken sakhot yanga ka bala kirkhu. Ubadon bor ulale ki ki bakraw hanga. Kabukhut ka kerteng jongu. Ule isin pateng la pateng ya kito ki bating burom yu. Wala pen ya ka borba da ka ksangti jongu. Wala pen kulmar jingmod ya ki ba sarong hagi jing barkhat bari jongki. Wala pen hiar khet ya ki bakraw bor bad ula kentiu ya ki baden. Ula pen kadang ya ki batngan da ki babha bad ula pha no theli ya ki bariuspa. Ula bad yala ka kular hagik pa men jungki bad ula yarap yo shakri jungu Israel. Ula ken mau
ban pen i yala ka jing isen ei hau Abraham badhagi khun kiksiu jung u junam. Ka Maria kalasa lai benai bad ka Elizabeth bad kasa let pai shela ying. Ka gospel jong utrai.